Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 9687796877. Ka jingpynbna na ka All Ri Bhoi Government Contractor Association lane ka ARBHCA ba kan pynlong ïa ka jingïalang ba kyrkieh ha ka 22 tarik Nailur 2022 ha ka por 11 baje mynstep ha Ïing Town Dorbar Hall, Umsning, Ri Bhoi District. Ki mat ban ïakren ki long halor ban ïatai sani ïa ka jingïoh kam kontrak ha ka tnat Water Resources Department ïa ki jingtrei kiba la khot tender dang shen na ka Division Nongpoh. Ka seng ka sngewthuh shai ba ki don kiba ïoh ïa ki work order lyngba ki jingkyrshan jong ki nongmihkhmat bad kiwei ki lad kiba ju leh, hynrei ïa kine ruh kin sngewbha ban wan lang. Namar kane ka meeting kan long kaba ma phi ruh phin kyrshan kiba bun bah ki kontrak na Ri Bhoi kiba dang sah ha ka Umdum ne sah sharud. Ka seng ka kyrpad rit ïa iwei pa iwei ban wan lut ki kontraktor naduh ki class 3, class 2 bad class 1, bad la pynlong ïa kane ka jingïalang ha ka 19 tarik Nailur 2022 ha Nongpoh, ha kaba ka la long ka meeting kaba duna ka jingwan ki kontraktor, ïa kaba ym shym la lah ban ïaid shakhmat ban ïakren ïa ki agenda kiba eh, namar kata ka seng ka kyrpad sngewrit ban ïa poi khnang khnang. Bad ïa kane ka kyrwoh la phah lyngba u Bah F M Mawphniang, President ka All Ri Bhoi Government Contractor Association, bad u Bah Doris Suleng, General Secretary ka All Ri Bhoi Government Contractor Association.